Ha ka step jong ka 17 tarik u Jylliew 2023, ka ïing mane jong ka Balang Now Generation Outreach Revival Assembly Nongstoiñ ka la shlei um namar ka jingther jong u slap bah ba la pynshlei ïa ka wah Nonbah. Kane ka ïing mane ka don ha Lad Rambrai hajan kane ka wah. Ki tiar PA bad sound system ryngkat ki ben bad shuki ryngkat kiwei de ki tiar ki la shah ktah ha kane ka jingwan kyntur kyndit kane ka um. U Pastor in charge, Reverend Jelning Star Wanniang, u la pyntip ba ki tiar ki tar ki la don kiba la jot bad la sniew namar kane ka jingjia. Hynrei ka jingainguh ïa U Blei ba kam shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa kino kino kiba ngeit kiba ju wan ban shong duwai ha kane ka ïing mane, namar ha kane ka sngi ym shym la don kano kano ka program ba ki shait buh kyrpang ïa ki jingïasaid bad duwai miet ne dang step phyrngap.